Kata dei ka sngi man ka bia ka chuman, to ki chat kong stia, ka jingmut, ka kur ka chong, ka tu tara man ba tine tayo, haju jong skia resu, kata dei ka ri dem ki bro, la mo bia hong hai hi. Da wan ba chi ha? Da wan. Chup kana hai hi, tho chep ki. Ka chu chuli hari musni kan tha. Tadi ne u pakre hai chu tho chep, ka mona to sni kan tha mu. Ai te, no la chuli ai, chuli chuma rai jamai, da pia ba che sir kan. Biang bai de. Da poh na. Wan ka tur ma. Ka la ke chulu moi. Oh, ya. Ni dok niang. Te dok si di nyai. Oh, te dok niang man shimo klan but ni singa. So, hello everyone, khublei shibun ïa ka ma video, ka chu welcome back to another wedding video. Te nya kana a tu ka shnong, kan ma thu hir kom kam, kana ka shnong to shnong Alia. Te ma dia nang wan chupro, wan ba bia. Te sa thu dang sdang chu ong man, kini ki dong wan ba bia, ka jingmut nya kana la ha chubo bia tu ka shnong Alia. Chu ong man kana ka shnong ka miat diam shpo Bangla, ate a te gin ma thu kana ka shnong. Ate dei ka sngi man ka bia ka chuman, to ki chat kong stia, ka jingmut, ka kur ka chong, ka bor ka ïa ka chong, ka hun ka chong. Ate le juan chupa kana hi, kana ka bia kong stia ka man shnong Alia. Te nya kyrmen ma chuma na sdang ïa kut na video. Ate kin be follow nya chu follow hi, kin be subscribe nya ki ma ti YouTube chu subscribe hi nya. Te let's go and start this video. Te pakna, ma uno pakna hi snow to sni mane chong ka Balang Presbyterian ka shnong Kynhun Balang Alia. Le ka mas pynkyntang ka chu wan rai ha kini ki nongbia ka chu pynkyntang i tunu sni mane. Une to sni mane chong ka Balang Kynhun Alia Sorapunji. Te nya ka lia chu lia dinon chu pakna hi hi, te nya skeu jamai ka chu sni kan tha, te nya pakri i tho bo tho de, i tho de cha. Na dong shu dong ha, chu di chuma. Te nya kana lia chu pakna hi hi, i tho skeu jamai. Ka chu sni kan tha dine ha, chu ra bia i ki body parna ha. Te ka rukom to man u jamai ta ïa u tulu building u ma hi di phra. Khublei. ভালো আছেন? হ্যাঁ? Ka psi ne? Ha. Te charma kili dang wan bia boroi, dang ïa siar bia. Te terma ban ba tine tayo, haju dong skia resu. Tine boro to ki party jamai. Te tine chu slo bio. Te kan tha man chu slo bia kan u sni ka. Tang chuan ka dine chuan ka, tang chura prank man u terma. Lade ban chu rai ka tha. Te une to u tho cha chep, te cha chep ki pandel u ban angkong. Khublei. Kili dong service cha chep. He kri dem ki bro. La bo bia hong hai hi. Hai bha man unu u jamai kena ka bia he ka singa. To pre postor, u dang chuman postor. Acha tu prang. Tu ki matu hayo, Markini Amtra, shnong cha jimai, unu jamai. Hete man he ki dang wan bia kri dem. Ate une to u pandel, u ba ar. U thaw de cha chep ki. Te ine boro ki nong service cha chep. Ngi dang cha chep ki. Khublei first born bai. Hediam nong. Te pak. Kong kha bhala so. Ha. Ha? Te di chuma mo ne to pandel cha chep to bar. Te nya ka le chu kap din chaprang. Chu pakna hi tho chep ki. Ka chu chuli hari musni kan tha. Te mo non mah nu korong, u le to sni kan tha, mo lo gate slo ha. Te nya ka le chulia phra ti tho chep ki. Khublei hi. Te dine u pakre ha chu tho chep. Ka ma shon u tho de cha chep ki. Tine pakre man tha. Hai. Tine tho i kan thei. Kong Bangla ong ki kone ne. Tine man tho lum chep ki. Ha kan tha. Te kine arba te ki dong tho chep ha kan tha. Khublei hi hi. Hai. Te ka chulia dile chuma, ki nong tho chep ha u terma. Kine to ki nong tho chep ha u terma. Sairong. Hediam nong. Khublei hi hi. I ki dong lum chep ha u terma no. To. Te nya ka le chulia bin, nu sni kan tha, chula pakna i sni kan tha, ka nya decorate ki i sni ka, ki nya chuman ka stage le ka singa, ka rong le ka singa. Ama ka nya miat ki decoration ki. Nya ka le chulia bin, nu sni kan tha. Chu pakna i u sni ka, u stage ka, le man ïa wun te ka video. Chu korong diam ka, chu mah het dang hadu kut them ïa wun. Mo ne to sni kan tha mo. Ai te no tine to selfie stand, le khat ki wan nong bia, le te tine chu chondur ki, chu tai ke memories, chu sa jingkynmaw, ka wan he ka singa bia. Tu kane ka bia khong stia ka ma shnong Ali Sora. Te hawa i kami wan, ta shu dep rah bia ïa chu but kek ki le shune. Shune chu but kek ki. ban rah biang ki, la shu bud kep ki ti lei rem, hai bha ka rong ka man kano. Kan asni kan tha. Kan a dwar ki ti na, la ka rong shu pynman. Shu pynman na kano kana. La shu leh ai, shu dih shu mah rai u jamai, dep kiar ba shisien hen. Tang shu dep rai u jamai, ka la shu dih shu mah rai ka ntha. Te ka la shu dih shu mah rai ka jamai, ba dang pynkhreh ya. To da dih shu mah i da wan tai. Da wan tai terma. Ka la ha ke shu lymoi. Lymoi ka ntha ka le. Oh, jong ya. Lymoi ka le. Ka la shu lymoi ka ntha, ka nongbia, ka kona, ka psi ka chong. Ma da slok biang already. Te ka la shu liang ti chan shu phana i hara bi ya ka slok. Te i ka la shu leh bit shu thaw buchi. Te kana ai binia, kana ka psi nga, kana ka bua nga, kana ka ma ya. Te unu bua ak bhai Astin. Te ka la shu leh buchi direct shu madan bol. Shnong jong Aliasora. Te chato he man chat mai, kana shnong Aliasora man i thaw ka bua te sebiat a chengkhem. Kata ka ai rong program i man, man abit i thaw buchi shu madan bol. Te kana shu leh bit shu madan bol shu leh buchi. Shu paknan ri i he thaw buchi. Ke dong man ba bia. Kri mon kri ya. Te ya pakri ya. Khublei. Te ya pakri ya ka singa. Shu dih shu mah ya pong te tun madan bol. Te chat man ri na shnong Alia kata kata chiling ka. Kata kana shnong Alia man ka da anam man ka shnong Pdeng. Shupo Bangla man ka chiling. Ka ju ban ba ka miat. Kata kana shnong Alia man du ki mathu ya shupo Bangla. Chanon ba bo shnong ki dek mathu ya ka. Ha kana ka shnong Alia. Ma hi ren bo shupo shnong man miat. Ha? Da wan bachi ha? Da wan. Ya biang bai de sa ha? Biang ha. Ya parti kia? Parti Jamai. I wan parti kia? Jamai. Parti Jamai. Parti Jamai. Biang bai de. Dapoh na. Ai siam diam ka bai le shipoh le siam ka hep le. Te da poh shu pandel bachi. Uno to bran bol jong ka shnong Alia. Te tine pakhrei pandel bachi. Da bachi. Ha? Khublei. Da bachim. To ne to pandel bachi. Te ti man ka por ma ti video biang man kut la sa pandel bachi man ya reng lan chupro bachi ki. Haba ka lai chupro sirendon lai. Sidep rabe lai sirendon sirendon. Hai te tu na bia ma sirendon lai chupro. Hai te man dang reng lan ha chu bachi ki. Dih chu ma ma. Te hai te ñiap hap reng lan ka la shabar. Piliap phra di thok sita pakna i hi thok sita. Thok sita man bakla di tempong nu pandel. Ma ne thok sita. Ti man ki video dih chu ma man sita du che. Seneng ha. Am te. Ha, te lai trau ksi. Acha, acha. Da bachim bhai. Okay. Oi. Da bachi. Mian thasang na ye. Nu dine man bakla pandel bachi jong ki men. Khublei balo asen. Khublei, khublei. Khublei bai hediam hi. Utun pandel utun bai. Pandel bachi remen kop na. Oh. To. Khublei bai. Khublei bai. Hello pandel au le bai. Pandel thoba. Bachi jong remen jong Pdeng mule. Pura sada. Jong remen. Oh. Uno pandel bachi remen. Ma hitang ya ka miop dan bol hai te chini ke opat yo. Uno pakre chnam ki hai remen. Khublei du. Ina hai remen no? Te tine pakre ha ki remen. Utun titun ma pakre ha ki Pdeng. Te da miang no area. Da herti ma ka thap diam ko nga na. Tang la kane man da dum ka. Hai terop tempang ka la chu buchi jai na. Te mong chu kan thap ka man. Chu stom diam chu bachi pa pandel haba kan thap dim. Atu sni mane roman ba tina o. Atu sni skur prokot ki ba tine. Une man e jong Deman Sorkari School, government, Deman Sorkari. Te tine chu buchi, te la dep buchi, ïa ngi shu pyndel, shu pynkhnang ïa hi ïa dang ah. Bo shi bo shi bo. Ha? Bang mana siam? To. Te ka la u liang shi ki nong service, kai chu ki nong teng, hani boi de, kana program ka biat he ka snga. A thung ti isa ïa teng he ka snga. Ate kia ki nong teng, ki local ma ki bai, ki ba buchi chabar na. Khublei rangbah. Ha, khublei, hi nong. Ha, hi, hi nong. Khublei i baroh hi. Ha, khublei, hi mata. Ha, te ïa teng na ïa. Eh, dor niang, eh, dos i, i hi. Ine dor niang. Ha. Te dor si di nyai. Dor si di. Oh, te dor niang man shimo khlon but hi ne snga. Dor niang thla khlon. Thla khlon isi wan. Eh, to, oh, ïa cha na sam, chong mon ki. Ki nong teng ki ïa local mo ki baburchi chabar mo. Baburchi. Te dih chu ma man kine du ki bodro kai chu ki rangbah jong kana ka shnong Aliashora. Man dang ïa leh man chu service ha, ka ïa chu permit ha kana ka biat he ka man he ka snga. Ïa, ñiep di liang ka chong eh chu a khublei i shu bodiam. Hai bha kana ka biat to ka chat ka chong kong sia. Ha? To, khublei i hi. Te dih chu ma ma tine i thaw teng ki. Kine ki nong teng ki to ki wanrai da shabar. Ki nong teng to ki rmen, tang ki nong service to kine ki local ki pdeng. Ate ha kami man, chu dih chu ma man, i bang diam man he ka snga, i dal bura bai. Tu ne ka bia, i dal bura bai. Khublei bai, bala sun ni. Dhonnobad apnare, kine to ki nong teng to ki baburchi rmen dih chu ma, tang ki nong ïarap ah i ki pdeng ki nong ïarap i. Sing rau i, dih chu ma dih tun. Ar lai.